Ka jingpule na ka kitab u Hosea ka lynnong kaba 8, ka dkhot 4 haduh 7 bad 11 haduh 13. Ki briew jong nga ki la jied ki syiem, hynrei ki khlem da kylli ïa nga. Ki la thung ki nongïalam, hynrei khlem ka jingmynjur jong nga. Da ka rupa bad ka ksiar jong ki, ki la thaw ki bleithaw, tang ban jot ïa lade. Nga la kyntait ïa u masi ksiar jong phi, ko Samaria. Nga la dom tyngeh ïa ki. Sa katno shuh ba ki Israel kin ïoh biang ïa ka jinglui lui. U nongtrei u la shna u bleithaw, uta um dei u blei satia. Ïa u masi ba mane ki nong Samaria yn sa pynpait lyngkhot lyngkhai. Kiba bet da ka lyer kin ot da ka eriong. U kew uba ïeng khlem nguh um lah ban pynmih moida ne kpu. Hynrei wat la un pynmih kpu, kin bam ei ki mynder. Katba ki paid Ephraim ki nang pynbun ïa ki duwan ban weng ïa ka pap, katta ki nang bun ki jaka ban leh pap. Wat la nga thoh da ki phew hajar ki jinghikai na ka bynta ki briew jong nga, pynban ki kyntait ïa ki la kumba ki long kiba khylla bad ki bym larkam. Ki sngewbha ban tyrwa jingkñia bad ki bang ban bam dohkñia. Hynrei nga U Trai ngam sngewbha ïa ki, kumta ngan kynmaw ïa ka pap ka sang jong ki bad ngan pynsaja ba ki leh kumta. Ngan phah biang ïa ki sha Ijipt. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 115, ka dkhot 3 haduh 10. U Blei jong ngi u don hapdeng, u leh katba u sngewbha. Ki bleithaw jong ki da ka rupa bad ka ksiar la shna da ki kti briew. Ki don shyntur hynrei kim kren, ki khmat hynrei kim ïohi. Ki don ki shkor hynrei kim ïohsngew, ki khmut hynrei kim ïew. Ki don ki kti hynrei kim tba, ki kjat hynrei kim ïaid. Ym don sur ha u pdot jong ki. Kito kiba thaw ïa ki kin long kum ma ki, kumta ruh kito baroh kiba shaniah ha ki. Ko Israel, to shaniah ha U Trai u nongïarap bad ka stieh jong phi. Ko ïing u Aaron, to shaniah ha U Trai u nongïarap bad ka stieh jong phi. Ka Gospel katkum u Mathaios Bakhuid, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 32 haduh 38. Ki tang shu leit kita ki briew, la wanlam sha U Jisu ïa uwei u briew u bym nang kren namar ba u shong ksuid. Mar ïa pynmih ïa u ksuid uta u briew u la sdang ban kren, baroh ki la lyngngoh ngaiñ. Ngim pat ju ïohi kum kane ha Israel, ki la ïa ong. Hynrei ki Pharisi ki la ong, dei u rangbah jong ki ksuid uba ai bor ïa u ban behnoh ïa ki. Kumta U Jisu u la leit jngoh ïa ki nongbah bad ki nongrit kylleng sawdong. U la hikai ha ki synagog jong ki, u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkoit ïa ki briew na ki jingpang bad jingkhrew har rukom. Haba u la ïohi ïa u paidbah, u la sngewlem ha ka dohnud na ka bynta jong ki, namar ba ki la sohsat bad sah rangli la kum ki langbrot khlem nongsharai. Kumta u la ong ha la ki synran, ka jingot te ka bun shisha, hynrei ki nongtrei ki khyndiat. To kyrpad ïa U Trai jong ka jingot ba un phah kham bun ki nongtrei ban lum ïa la ka jingot. Ka Gospel jong U Trai.